Ha ka miet 20 tarik Rymphang 2024 ha ka por kumba 9 baje eiei, ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization hapoh ka jingïalam jong u samla Gary Myrboh, Political Secretary, ryngkat u samla James Lyngdoh Nongpiur, ki la hiar ban jurip ïa ka Ïewduh hadien ka jingujor na kiba bun balang, ba bun ki bar jylla kiba shong dukan ha Ïewduh ki pynlong jaka sah miet syndon ha ki dukan ba ki shong, wat hadien ba na ka liang u Syiem ka Hima Mylliem u la dep ban ai da ka jingmaham bym bit shuh ban sah miet ha Ïewduh ïa ki briew ba na bar jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang ki nongïalam jong ka seng hadien ka jingjurip jong ki, la ong ba ka long kaei kaei kaba sngewsih ban lap da la ki jong ki khmat ïa ka jingpynkheiñ kyndon ki trai dukan bar jylla kiba die dukan ha Ïewduh. Ki don haduh phra ne 15 ngut ha kawei ka dukan ba ki pynlong jaka sah miet. Ki la ong ruh ba kaba pynlyngngoh ïa ka seng ka dei namar ki trai dukan bar jylla ba buh dukan ki ai wai kylla ban sah miet ha kiwei pat ki bar jylla ha ka dor kaba 100 tyngka shi miet uwei u briew. Bad ka seng ka la lap ba don ruh ki dukan ba la pyndonkam ban pynlong kum ki jaka bam jaka dih. Shuh shuh la lap ruh ba ha ki dukan die sha jong ki ka long kaba i sait met ban peit namar ka jingjaboh. Ka seng ka la buh ka jingmaham ïa kitei ki bar jylla ba kim bit shuh ban sah ha katei ka jaka, bad na ka liang ka seng ka la ong ba kan sa ujor sha u Syiem jong ka Hima Mylliem ban leh ei ei halor ka jingpynkheiñ kyndon ki nongdie dukan bar jylla. खाली इधर क्यों ऐसा इतना? अभी सब्जी बनाए ना। और इधर पानी क्या आदमी को दिया? इधर गंदा पानी आदमी को दिया? मालूम नहीं। कितना आदमी यहाँ में? यहाँ में आदमी तो कितना है मालूम नहीं। बोल, बोल, बोल। यहाँ में क्या करने बैठा इधर? आप लोग यहाँ काम करता है ना, रेंट लेता है। Te hani me sah me ai pisa na kumno. Rent malik ka, system malik ka. जगह ही नहीं उन्हें रखेगा नहीं क्या में रहने वाला। रहने वाला कितना पैसा देगा मालिक को? जितना में रहेगा आदमी। हाँ। मैनेजर का? हम तो नया है ना। मैनेजर में? नया है तो। मैनेजर का, हाँ? इसका मैनेजर का, नहीं, आदमी। Ñiuh ngut ah. To, ai kyrteng malik, ai list la, list. List, list. Da wan malik. Naduh lashai, ba sah ni tang marwei ar ngut ban peit ka shai. Mynta ne ba kata ka order tang marwei, ba sah ira ban sah mano mano ni. Ban sah briew ïa ni. Khali duh admi. Ek tu order tu admi. Ka gas tang marwei la ïa. Kyrteng malik. Tura matlab kya? Para me, pa packing me. Ka por la tam de me, mynta la katno baje la, 9 de me, 9 la de mynta. 9 la 5 minit. Kena jon ha me. Khot mong khot. Ni misa mi thiah ni em bro. Jin jin jin. Tuk den. Ha? Tuk den. Tuk den. Number phone. यहाँ रहता। हम लोग महीना, एक महीना का। मत आता, उधर रख, उधर रख, उधर रख, मत आता। ओए, एक महीना कितना देगा पैसा का यहाँ में रूम लेता? महीना का नहीं, दिन का 100 रुपया। दिन कितना? 100 रुपया दिन का? 100 रुपया। सीधा सीधा बोल ना, क्या चार पाँच? चार पाँच। पाँच जन है, बोलो इधर। पाँच जन रहते हैं। हाँ? पाँच जन। ये सब बोल ना, कैसा चार पाँच? बोला, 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 बोला। नाम ये नीचे। बोला, बोला। अभी बंद। बंद हो गया? 9 बजे बंद। 9 बजे। कितना आदमी उधर हो क्या है ये? वो कस्टमर जाएगा अभी। नाम दे वो जो इधर में काम। वो इधर में। Em, haba me trei shane me ban don ni me. Ai di me me. Lada ïa me dei nong Bangla le em no kate. Lada ïa me dei nong Bangla me shu kai u nong Bangla. Ha? Long balei kita ka ïu hap rah malik me ka ïu. Ha? Te me dei malik lang malik me malik bisa ni pa me hap ban rah ka labour me ai rah malik. Dei dei ka hani men sah sah shu. Mo, ani ban sah nong suli, la sah. Me don me. Labour me don. Me don labour na me. Ha? Me don. Me? Mar katkum ka ïu ni, ka pata ba ïu siang ni, ban sah briew ha dukan ni ha ïu, ban sah mano mano. Katkum ka pata ba ïu siang ni, dukan, dei tang dukan, me ban sah ïu, mong ban sah. Katkum ka ïu siang ban sah ïu, ban sah ïu. Malik, man dei shu ban sah, ban sah. Thoh kyrteng dukan, bad kyrteng malik ruh, dunu lah. Ani markun malik. Yong ka labour. Hey, आ जाओ ना तुम लोग, आ जाओ, आ जाओ। ओए, सब इधर। इधर आ। हाँ? अच्छा, गैस तो खाली दो, एक डमी होगा ना। तो कितना? गैस है, तो खाली एक डमी नहीं होगा ना क्या गैस? पाँच ठो। हाँ? बंद नहीं कर सकता है तो आदमी? हाँ? पाँच ठो, 10 ठो होना चाहिए ना क्या? कितना बड़ा है वो लॉक, वो ऑन ऑफ का? हाँ? सही बोला। हाँ, सही बोला ना? ऐसा बोलो ना। कितना 5 महीना खर्चा मालूम ना? आप लोग कहाँ रहता है? जो ऐसे चेकिंग ओ, हम तो जालुपाड़ा रहता है। उधर में, खाना खा के ऊपर में कितना रहता है मैं? नहीं, खाना खा के उधर जाए। कितना आदमी? खाना खा के उधर ही जाता है 10 बजे। कितना बजे में तुम लोग इधर रहते हो? नहीं, 9, नाइन सीटर। हाँ? Katno ngut me sah ne? उधर ही जाते हैं। कितना आदमी तुम लोग इधर में बैठता, रहता? नहीं, जालुपाड़ा हमारा रूम है। रूम है जालुपाड़ा में। तो अभी कितना बजे? तो जा रहा है अभी। कहाँ जा रहा है? अच्छा। तो मालूम नहीं तुम लोग इधर में रहता है, झूठ बोलता है? हाँ? चलो खोल तो हम चेक करो। खोलो सब। अभी आएगा? वो आएगा। खोलो सब। ए। ओ, हाँ। ये मीडिया भी है ना, चलो। मीडिया। नहीं, आ रहा है आदमी। Na ka liang ka seng hadien ba ngi tip ba ka pata jong u Syiem ju shah ban sah ïa kine ki dkhar mo, ïa ïew. Te hadien ba ngi buh jingtip ba kine ki dkhar ki sah, te ngi la wan. Hadien ka jingwan jong ngi ngi la pyrshah ba kine ki dkhar ha kawei ka dukan ki sah hynñiew ngut, phra ngut, hangne lei 12, lai ngut. Ta kan, ngi te na ka liang ka seng ngim banse ban peit la jong ki khmat mo ban ïohi ba ka dei ne kam dei kata ka jingong jong ki katto katne ki briew kan. Te hadien ba ngi wan ngi la lap sha ba ka long kaba shisha. Oh, ngi shu shim beit ka kyrteng bad ngi la ïa kren hi bad ki. Don ki bym don ki trai ngi la kren ki manager, ngi ong ba kim dei shu kren ban sah kan. Ki ban ïoh na kan naduh lashai nangta kan. Kim dei shu kren ki dei ban ïoh beit da kata ka condition kata ka pata kaba u Syiem u ai kan, ki dei ban bud ïa kata kan. Ym dei kan ba kin ai wai kylla ne, ym dei ba kin ïa sah 14 15 ngut mynta. La long kum ka slum mo, la long kum jaka jong ki bar jylla mo, da wan ha ïew kum dei te ngi ruh ngi na ka liang ka seng ngi sngewsih mo. Ngin lap ba ngin ïohi kum kine kiei kiei. Hato phi pan jingbit ne em na ka hima Mylliem halor kane ka jingwan? Oh, ngi la wan, ngi la phone ïa u Syiem te, ngi la phone, ngi la wan ïa te mo. Te nang dien wan te ngi sa wan ba shane ka. Te halor kato ka jinglap jong phi mynne, kito kiba don, kiba donkam, kiba ki dih kynja ki mal. Hato phi don ne em kata ka jinglale ne phin ai da ki jingthoh ki plate ban wer lang ki don ruh na ki. Oh, kata ngin leh beit, kata sure, kata ngin leh beit. Lashai kata ngin leh mo. Namar ba ka long kumta mo, la long kumba pynkha ban ka jingsniew mo de ïew. Sha ka ïew lei te ka dei ban long ba khuid ba suba kan mo. To ka dei ka ïew ba kyntang kan ïa. Kyntang. Kane ka dei ka ïew kyntang ïa ruh. Kan la wan jurip ngi pat kata ïew kyntang kam long kata ka ïew kyntang. Long ban jaka ïa ki bam, jaka kan dih kynja, kan dih drugs ei. Ka long kum ka jaka ba long pynkharoi ha ki kam sniew ne hapoh ïew. Kumno wat phi ïohi namar ngi i ba bun ha ïew ba bun ta ki Namar ka dei kane ka dei ïew Khasi, hynrei bun pat ki bar jylla, kaei phi mut ban ong halor kata? Halor kata te ka dei jingshah na ka liang ka District Council ka dei ban shim khia kine baroh khoit ka dei ba phin la leit jingmut don beit baroh khoit ma, tang ba leit pynbiang ki kot ki sla, ki baroh khoit ki labour license, ki trading license baroh khoit ki dei ban pynbiang. Nalor ka info, namar ka District Council ka la don lypa la jong department ban peit kine ki baroh khoit, ka don ka enforcement police ki don. Te na liang jong kata ngi kwah ba ka enforcement ki dei ban shim khia kane ka liang, ban check kine baroh khoit. Mynsngi ruh phin i don u dkhar sdang ïa ïew mynta kane ka ïew Khasi. Da miet ngi la leit checking tang ngi lap ki dkhar sa plus kata ngi lap sa ba ngi leh sa ka kam sniew. Plus kata kumno u dkhar u lah ba ïa ka dukan jong u ba shu shem ban shu wai, kumno u lah ban ai pateng ïa ki dkhar pat ban long, ban pynlong ka jaka thiah, ka jaka bam, ka jaka dih, ka jaka leh kam sniew. To mynne. Ma balei katkum ka rule jong u Syiem, ki term condition im rukhait phin da shim pata ine mynta na u Syiem, phin ïoh ba ka pata la thoh ba ym bit ban shah briew, ban sah briew mano ïa u, ma kane ka dei ka ïew ïa thied. Kam dei ka ïew ba ma ngin sah kine ki dkhar ki mei bar jylla ei. Hadien nangta ngi la wan jingïarap jong ngi, ngi lap ruh ba don ki dkhar kine ki trai dukan ki ai wai pat ïa kiwei ki dkhar pat ba kin wan sah hangne ha ïew. Kata ka jinglap jong ngi ba da ngi la wan jurip mynta. Mynne ki kren ki. Ki don na Assam, na Bihar, bun. Na poh Silchar ei ki don. To na Nepal ruh ki don, wat la kata ruh ki kumba lap mynne ngi ïohi hangto ba ki ai wai kylla. Tang ban sah shimiet, ki ai wai 100 tyngka shimiet. Ïa kine ki briew ki bym ïoh jaka sah. Te hadien ba ngi la rung ruh phi tharai. Don kiba dih kynja, don kiba ïa dih kiad, don kiba ïa ïoh kumto to. Ka jaka bam, jaka ïoh ruh ki dei ri kam khuid. To na ka liang ka seng, kaei pat ka sienjam ban phin leh pat nangne shakhmat? Na ka liang jong ngi ka seng te ngin wan, kam dei kane ka, ta kane ka dei ta ka seng banyngkong ngin sa wan shuh. Bad ngin sa leit kynduh hi ruh ïa u Syiem. Ba ngin ai da ka jingthoh hi ruh ba dei ban ïa shim khia lang kan. Dei kan ba shu ïeh laitlan kumne kan ïa ka ïew. Ki liang ki pulit Syiem bad na ka kata te phi hap ban kylli na ki kan. Kylli lut na ngi te kam ïa. Phone ïa ki, ka jingsa kata ngi la pan permission ïa ki ba kin phah briew lang ne kum ka em ba ngi te ngi dei na ko. Ka hima maliang ngim lah ban ïa snoh kti lang ba pisa ki NGO ïa. Te kata te ka shong ha u Syiem jong ka hima maliang ka jingstad jong u treikam. Ngi te ngi la dep tip ïa u, ngi la dep wan ïakren shapoh thanat ei, te ngi la phone ïa u ei ruh, te ong ba ngi te ngim phah briew, ngi phah ïa u. La kata ngi la pan briew ïa, ba ngi synran phah ïa u briew jong phi ban synran. Hynrei kata na liang jong u Syiem ong ngim lah ban phah ïa ki briew. Te kata ka shong ha u Syiem jong ka hima maliang. Katkum jingkylli ngi te la mar bun la miet kine ki trai kim don shuh. Ki ong beit ba ki pynleh ki trai, ngim tip ki shu wanrah beit ki trai. Shuwa ba kin wan na shnong ki la send pa kyrteng ei ba khot ïa ki. Ki trai ki la dei pynleh ei, da ki la wan poi shane ki trai sa aiti da ki labour license te ding license ei ba khot. To ka don ei ka jingsuba. Trading license, labour license. Ïa kata ngi hap ban bud dien ïa kata ngim pat lah ban pynshai, pat lah ngi da ka jingshai ngi kynduh sha ki trai ba khot, ngi donkam ban kynduh ki trai u Syiem ei. Te ba ka District Council kumjuh ruh ngin ïakynduh lang hi, ngin ïai bud dien hi kane ka kam dei tang mynta ngin ïa dang ïai bud dien hangne shakhmat. To na ka liang jong phi ka seng.